teman ya di kamsai jai mong. Temen ko pa miya meh. Yang hana mudu ya MLA sungji. Mana muda yang boleh jungi? Tip sino meh mga. Abang alim ta la post nyang buat show. Kikubor Kapatisi TV. Uba manjur lang majaw. Ubadai menteri, bat ubala syajid ban shimti sipor kum acting chief jong kahima sora. Haka sauterik urempang arja penriau, ula lum ya dorbar ban jid ya ki executive dorbar jong kahima. Kenang ban pentelun ya ki kam hapo kahima. Kadba ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Hapo ka jialam jong ka Voice of the People Party. Kamla ban a ya ka sanat sya upaim marem dors im. Ubala syajid ban shimti kum usim bapura jong ka hima sora. Hadien ka jingkla no jong upaim Freeman Sings im. Haka jekaran bat kilat patai kubor hadien balawai ke dorbar. Uba manjur lang ulaong. Badai ki menteri ki balajid ya uban shimti kum acting chief. Namarba kimpat laban pediang ya upaim marem dor kum usim bapura jong ka hima. Haka baydai bat ka jingberngam jong ka sengking atiar ka Nyautrep National Liberation Council dangshen. Uba manjur majau loong ru baka long ka pasusi bakan mi ka jingberngam naru nakyar haka sinsyar ka khadar bat uloong ru ba kum kinong pen nong kami haka sinsyar hima sima kimju peniadai yaladi bat kesan perthai. Ka jingkot takasni ka dalbar hima ka bentak kumsan kadai hi tangga jingkot skau syak ki kun ki hajar jong hima ya ka sanat odar bala ai da sel ya ka bangala pelian adu ka nai tarik ku nai para muslim majap san te ni lum ne man ya pule da sanat nam ki bet baken in ya lut ki tip pati kena ba khatin ta ka banta ka pa an long noi ta jing sel ban puli juga sanat ka de tang ka jing jet ya ki de khot stik doba jong ka hima hapo ka jing yalam jong aku mak tengse pang tahi ki benta ka bangi khat bentar ni kur tang kum tahi ka jenta tasi hape dai bat ka jing jet im hangne la kalau nadu ke porba I pa im ba khlan da kum to kla don ka jing yalum dorbar ka jing ya som dorbar adu ka eksekutif adu ka dorbar hima lai tarik kum to jong na bomba telai jet hidup lebar bala penstem ya I ngiru ki menteri ya dan lang hi ka tu por mendai ba kadan kanu kanu ka jing ya cimut ka bala pan ya ka ya I ka keteng jong I marendor sim ben yo ban sinti no ko musim bapura hadin jingklat no jong I sim lang ba jong I kalang ba dakarai jong ka estudo ba ka do ba hima thì cái đấy cái cái về vài lần mà đó nhìn đến cầm mà yêu xem năng bạc lên muốn xem tên cái xong mà coi mà tên đây hai cái chinh sát tên cùng tu và cái diskum sel kampat so biang kampat ibit ibiang padang hab padang pembe cái kadang hab ni penia kita lagi jangan kendan di bereran mo bentar kepada pada diskum sel kat pembe cái sát tên thì nak kadang jing sát tên te nak ling jongi kum menteri ini sungkia bagi jing siarkan syong untuk hima Clemden sampai nakmi di ngilak kena kata kadur ba kada sumsilkan yarak lem yang ni ba lampat ia penbit penbiang ia ke kamsel lang sipor de bakin bu ya nos sampai nakmi mo an sinsya sipor kum acting shift kum gitu yo mensya acting shift ma bat mentah ngila yo ini ga mentah ba sumsil ba ai nga di kan ni tang kata hi ke ba jing bat dong aku marketing ship kolong sipor ban penbek bahai kini ki kendrum kendram ki ba esi kadan ke jing bompat di padbiang na kalian ke cepet kre na ke kurs im de na kan ka jing penbit biang jing tho jing tar na hapan sai ba stay ma menne ka don ke jing kren hang tu apa do ba tin re ka kam ke menne ni su thu kolong ba yap ya kata ke penbit to de su kan penbit biang na dong dong pat dalam biang ke bero ngilai ngilom ai tisuk ya ka kapsisya kuna mabakam himahi kumiti ibaro kadai usim mendai
ki wei pat ki basensa te katam acting kalau basubat banyarap usim kadang pariol sport te kemudian tang habat nia sport dalawan usim mapura kat kum gi bit biang bar kecing pen scam na to serius wan usim barang tangin sa yo aja sejarah ka bit biang yang kai makai hima sora jongi ban long sem ke dai bandan naka debat naka kursi yang ketuka yeng sem ke bahir paten ki ban hir paten ki dan la hoi ki la ban ya ma lagi jong ke po andai ka juga chan te pi ju te ba ka su sa dan ki jing le sem namara laya mi la ka jong ke tenung nai ki dan la ka jong ki la long ba ka dan ki jing le te ka dai na ka tang ba ka dai ban long be na ka to ka po kai kat kum ka jinglong jingman hapo ka hima sorat te ka don kum kata ka ba ka jingbu baik berhenti jang ki man barimba long ba ki ba nama pi ka ne ka kata ka niam ka dei kom dei long ka ba manusia ka yai be kum ta te panong batai ka ta kum ta te ngin ong no kat badang ne ka ti stu ka ne kan ikam JSM kan nunggu ki ai ba ya JSM pe an tai ki dei ki menteri ki badai lupa ki khot ki badai lalong pa ki elektor ki badai dan hop panjet nanti ki elektor ki ba panjet ki dan san ho lai ngut ki elektor ki ba ka hima kan sasai ki lagi sinong lang ba maki sinong ki hapan tip lagi jong ki benta ki judan ki elektor kin sapa sa ki hima dan perskem bat ki asam tinggi jong ki dapat lagi sinong ini di elektor kan sebuah hal to bijek gimana itu sinong na girat ki jet ki sinong ki sapa sa ki hima ban itu ya ki kum ki elektor ki apa bagi jet sim sa badan kam gitu ndai ba jet ba kan kum election ki we ti ki dai ba ta elektor kita ki dai ki member ki bala bu ba at kum ba long hoi min pha se ka teng sa de suksen pakin approve kana ba la ban ti kam nama kanu ka executive Dorbar hingga bagi jet thamai ni pha ba ka berubah seterusnya kena bagi laban mereka kanu mentang ni jet rangun nak menteri ki menteri te kita dai lepa menalor ki menteri ni jet sab samut ki ramba ki badai lagi menteri herna angut hoi nak ki menteri rangut terus angut bat ki dekat ki bajet batang rangut kin dai ki dekat ki pasti Jila betul bagat karai do ba mensuha to ba de bantung se be maram do rakyat manta ni no deinta desengsil tempat pediang kalau mentai desengsil tempat pediang bakim ai sanat ndai hapi dei bakata tengin haban dir kai in haban ya kren kai long ki ai ki penta ki ai ki ba ka desengsil kadang haban le te kata ni haban ai kren inang budin ban yap ka hima kata karaja ka hima dan orang namarngi pada ngibut ini kata tu mikro ayu marendor mo. Dekat siang pada dia sungsel bahkan ra ya kata kacang. Ya kacang lam sein ni. Bila kampian ke ikat kum kacangnya penbek la kum ki benta dia badai na dia sungsel pada kacang pha jong karoba. Dia haden la penbiang ke dan la bek ke na sungsel ke sungsel kala ai te mo kala biang. Kasok namarngi lu ya keren hador pan mo. Ba kloy kat bala ngi kwa thi ba kan bai kloy namar ba ka kam acting phi ka long kum ta kai acting tu ma we kren acting su thui ba long hap ban chu pen bai sport kat pen bit pet piang u ba dai hop pan sim te kat bala te ngi lu ni kwa he la da long ka bala ba te som sir kan mi bnia kin dan ke ba dai ban like no e kan ga benta bang sim sim ti no ba da ya kata jing slam jing kloy te menang man ong ka song te som sir kam tam ru bat ka kursi yang mesti penbaik yang kiberan kan bat nong ka ramba nyong ka hima ki ramba ki bolong hiki nong ajimut na ka por sepor kan tam ki menteri ki ban penbit penbiang ya kan ini ya tengam tip thi na marbangi na tengam tip tang ini maremdo ke na marba ma iti la kren hapo ka rai marote tengam tip ki kata jingmi te kami na i ba mo yam te nagreng jongi tengim dan tip ai berkam semban wahani semban berkam ngi mitu kan dam baya ubreo mi thu ya ka chingi kendu jing trai kam ban ye telun e kam hima ngim judan te kami kumtu te i am ki
ong mai batai kata ba idan de let's say idan ban ong producer ngin la ban tin kata let's say kadan ka jing approach jong ki ya tangem tep dei na gring jong i te long bangi impact nai kemudian time day na ni na bai thui tham na ni kat ko mo jing aso jong nga te long mai oi idei adu ki por bare man swa idei hina ni na sora kat kum jing su thu kum ba la batai de ki rong ba idei hina kan ni ka jal se ni na sora tam ki poi shom stai samai rang kata kata ni jing tip ko na tip bari dan stai samai rang te se isu thu ba ka dan ka benta ka ba mai ru in mo ikwa ban pen i ki jing long dei benta jam i te kata te ngi num la kan batai he ka kam se dei kam yu se dei ka bangitip benta te ko lang kumba pau be ha ka ba iyo ba ni kren hadu ka dor baru ka dei ta ka teng maran do kasyong ha ka jing tha pa dei jong se ka nama rusun ka dang ha proses yang ni ka ba menta buat tang ban ong ban ban pediang ni ka belajar tu bahima empat pediang tele se tasya kan skin sapatha ka skin bej e te kata kasyong ka jing mi na rusun kin sapatha ne kila patha ta ki na so thuk ko ban bej Siya ska kum to te long ri jangar nga su sung nga kai mo nama ka jing simti jangai ya ka kam acting chief ka dei da ka jing pen bej lang ki menteri nama bakim patla na seban pediang i marem dos em te ki menteri gila terwai ka teng jangai nga simti ndai bang ko da ka bor jong te kin prengem ru kamya ha ke bat kim prengem ru ya ka te lang ka sudan lang hang tu ba long ya don lang ha tu group bang ya mo ba bede barka ting ai jong tu sosial changa ya ka appointment na kumda ban thung yang ka bating chief te isu kran yang geteng jong aten de ngam das pi bay de ki ngasa ba bay te lang kum tag dami ki to e te lang das na kai hama ka snisari te ban ong ban mi kum ki to king ten ban da berngem breu ban da mi kana na problem te kam thei king sha ba wana chin sha tu ka dei be ten masai den bo pada kren pe pile kum ta kam dong de ban le kum ta ni judan ka bar kum khasing iden bar ban rai bar kren bar ban berngem na rut na kia te klong so ya hap so ya hap bat kam dei hiru ban don ka nu ngaling da hakas ni sha ba ha bagi sin sha ki it ki hima ki khun he ja te ban ong ban mi kum ka to long kam so nat ne ben jung im la bre hakas ni sha hima ngim chu ya panya dei tanya dei bat ka kam san berthei nga dan de kung wei tu dan kung wei la wei menteri ban menteri kita la ka jong bre udan la ka hok pan jet ki dong mi ban ma pan ya tre la ka jong ka benta jong ka ko ma ong na ko politika peti mo nei ha hi ma ngim chu dan kum kata ngi dan de ka wei ka thong na mata ka kam hi ma ka kam politika ya la ka jong de sosial kim sim hi da kata kalanti ki pej ya ka benta na mangilai ta ki menteri te iwan naka hima te bane kren ya ka kam jong sem jong i kum ki menteri ngilai ya to si ndai bangi ong blek bangi ngadai pati bat phi thung yang utai dei baya e bat phi thung yuta kam long kam dei kata ki sosial ka bat la ka jong ka long ka benta ka baki dei ban le kim le tips ya tangim dan kam ban ne kren gai na mangi wan han pan sensar ya di pai ba nim dan de ba ke jemut pan mai le ban le siliang le ne ban ong ba utai de uta de kam simut bangan long ta Di nakaling jonga kumu nosnong jonga rai kong thong bat kumu dekhot sondoba jonga doba hima sora hima koi kapan pau king sungu ka krau hakaba daga jing penyai ka start ka jong blei bat kilong swa ki man swa ki jongi ilala ban sendu ya ka hima sora katkum kariti ka dustul bat katkum ka niam katkom nandu plasing ka kat hadu kini sni hipo ke bamenta di hakabede bat ka dorbar hima kabala lum da acting chief menteri menjulang majau kladon ka jing ya peni kladon ka jing penpau nakikun ke hajar bagila angnut pan yo no yos e mapura jong kahima sora hoi kalong ka e ka baso tenat panakaliang jong acting show haden ba wala penpau bat pensai ya sibun ki e ki jing
sateng jong kani kam ngis ngau tu sai ba da ko wai kasur kum ki menteri bat kum ki khot nong sona ba jong ka hima nakaling jo ula angnut baka por klade bangin yo no yo si mapura pat ka doba ka belong men kasi ka san sorry ka sauterik jong ubnai baar ka doba hi ber ko wei kala penpau bakum barajit kumbala thung bar kumbala pen scam da ka doba hima ha ka lai terik jong unai wing jong stem aja apar ya pa im marem do sim panlong sim ka hima sora hoi ngi sutu sai ba ulah pendep ru ya kaniam ko kom ya kariti ustul kat kum balas seng labu da kilong swa ke maswa de hnrei ngis ngotu sai ba kum ka dis council ka badai ka custodian kanong ri kanong ke kanong da ban pendep ban pasa ya kariti ustul kam sempalala ya ka ban pek ban bisa benia ya ki kendon ki ain ki jongka de na kata kata kam sempalala ban ay ka sunat ka bapura ya pa emaram do kala bu sipor ya acting chief da menteri majau de halo kani kamta kadon ka jinga thir ka jinga tai bat ki babun ki nong song doba bat baro hi ki nong ba kila khmi kila angnut ba nginya pek benia da ka doba hima hapo ka jelam ka jungu ada don kanu kalai kaduna hang ni hang tai hakikot islam ban pendak ban pembiang ngin pendet ngin penjanai tang ka wai kasur baka takalong ba upa im marem do sim unyo no ya ka jingi thu ka bapura na ka district council ka badai maka ka kmi kanong ri kanong duk kanong ke kanong da bat kanong pun kubor kat kum kritik dustul pala pun khamti taka aim constitution jong kar India ti na kata kadau ka ka bangi angnut kum ki kun khaja kolong ba ka diskussi bodan puram kan le no ya bodan kam kanang ba nang ni sakmat kanong nong su bathli kanong nong su ka jing sa singsa tang ha kita ki ba pesipor ande kum balong kritik ke dustul pagin dondo dos emo bapura uman sensang kumrajit kumratung bat kumrase de kusim apo jong ka masoda dai pa im marem do sim ban na comments kem ba yakani baka diskusi baki ai badai ban pendep inle ek bodon kam klem na pen bakla ya kariti krustul apo jong ka masoda ka chuni